Mynta ka taïew ngin ïa phai sha ka tamasa kaba shisien shisnem jong kawei ka shnong kaba la sdang naduh ki por hyndai. Bad ïa kaba haduh ki pateng ba mynta ki dang pyrshang ban pynneh pynsah ïa kane ka mat ti u longshuwa u manshuwa, ban pynim bad pynithuh la ka jong ka tynrai ha khmat ka pyrthei. Kaei kane ka tamasa? To ngin ïa khmih shipor ïa kane ka khubor. Ka shnong Shella kaba don ha ka than Riwar, ka shnong kaba don sharum ka shnong Laitkynsew, ha ka jaka khappud ka ri India bad Bangladesh. Ka dei ka shnong kaba don ruh harud ka wah Umiam, kaba ha ki por ba mynshuwa ka long kaba riewspah bha ha ka jingdon ki doh um. Nalor ka jingriewspah ha ka jingdon ki dohkha, ka long ruh ka wah kaba itynnad, khamtam ha ka aïom ba la rang u slap, ha kaba ki briew ki lah ban ïa jngi ha kane ka wah ryngkat ki lad jingïada bad ban ïa shong lieng pyngngad. Ki kshaid ki wah ki thwei ba jingsum ki puri Blei. U paliu ba shngiam na ki lum sha ki paham. Ki kshaid ki wah ki thwei ba jingsum ki puri Blei. Jingsngew jinglaitluid baroh sawa ïam ki tuid. Baroh sawa ïam ki tuid. Nalor ki jingïalehkai ha um, ha shilynter jong kane ka rud wah u don u shyiap, ha kaba kane ka jaka ka long kum ka beach, ha kaba ki khynnah bad ki samla ki lah ban ïa shongkai pyngngad bad ïalehkai. Kham shaneng jong kane ka wah, ka don ruh sa kawei ka dong kaba la tip kyrteng kum ka dong Mawryngkhong, kaba long ka dong kaba don ha syndah bha bad kane ka wah. Hynrei hangne lah ban ïohi ïa ka jingleh khuid kane ka shnong, bad ka jingkhuid ka long ruh ha lynter kane ka rud wah. Haba bniah khyndiat shaphang ka wah Umiam ha kane ka shnong Shella, ka dei ruh ka wah ha kaba ki nongshong shnong hangne naduh hyndai hynthai ki ju don kata ka tamasa tong dohkha kaba shisien shisnem, ïa kaba la tip kum ka Nohjar. Ïa kane la pynlong naduh ki riewtymmen hyndai kulong kumne mo. Kaba mut ka jingïalehkmen hapoh jong ka shnong da ki trai shnong, bad kumjuh wat kito ki para shnong kiba wan nabar ruh. Te ka long kawei ruh ka jingkmen jong namar ngi ïoh ban ïakynduh lang ïa ki para shnong kiba sah ha sor lane sha kiwei pat ki shnong kiba kham jngai na shnong. Namar haban leh ïa kane, haba ngin tong dohkha kumne ngi hap ban da pyntip paidbah khnang ba kin ïa wan lut. Te kane ka festival kaba ngi leh shisien shisnem ruh ka long ka jingmyntoi ïa kaba ngi lah ban ïohi ruh ban ïakynduh para shnong teng teng to shisien shisnem. Ha kane ka Nohjar kaba shisien shisnem, la shah pat tang ïa ki trai shnong ban ïashim bynta. Kam pher la ki dei kiba la sah shabar jong ka shnong ruh. Hynrei ha kum kane ka sngi kiba sah jngai katno katno ruh na la shnong ki wan sha la shnong ban ïakynduh lang kumne. Tang kawei kaba hangne phin ym ïohi, ka dei ka jingbym ïashim bynta ki kynthei. Bad ïa kane ka tamasa la pynlong beit thik ha ka taïew ba nyngkong ne ba ar jong u bnai Rymphang. ka riti jong ngi hi ki kynthei te ym ju ïatong dohkha. Te kane ka shu sah haduh mynta. Hynrei ban ong ba la khang da ka shnong te ym pat khang re. Namar nga tharai naduh ki tymmen mynshuwa haba kim ju shah, nga shu mutdur ba kim shah mynshuwa. Namar hangne hapoh shnong Shella jong ngi ïa ki kynthei te ki burom. Ki kynthei jong ngi kim ju mih, wat ha ki jingïalang paidbah ruh ym ju mih kumba long mynta. Te ïa ka kam tong dohkha lei lei te kin ym mih. Te haduh mynta ruh kane ka dang neh, ki kynthei shnong jong ngi kim ju ïatong dohkha, tang u rangbah ba tong. Te ka la don ka dei ka jingkylli jong phi balei ki jied ïa kine ki sngi. Phi da ha, na ki riew tymmen mynshuwa haba nga kylli tohkit mo, te ki ïathuh. Ki ong ba dei ka taïew kaba nyngkong lane ba ar jong u bnai Feb, ka dei ka jinglong jong ka suiñ bneng ka ryngkat jong ka jingshit bad jingkhriat. Namar ïa ka dohkha lada jur eh ka jingkhriat, ym lah ban thad, lada thad ka sniew, ka lah ban ïong, ka lah ban, kan ym itynnad, kan ym smai ubi ruh. Te lada jur eh ka jingshit ruh ka dohkha kan sniew, kan long kem pyut kem sma noh. Te ki jied khnang ïa kine ki sngi kiba kum kine. Namar mynshuwa te ki dohkha shi, kawei kawei ka party ki dang ïoh da ki lai saw san kwintal. Te mynta te ym ïoh shuh, nangta ruh tang kiba heh suda. Te lada ïa kine ki dohkha kiba heh ban thad khlem da dei katkum ka por ki sniew. Te dei na kata ka daw ki jied khnang ïa kine khnang ba kito ki dohkha kiba ïoh ki briew kin ïa thad kin ïa sumar buh shi snem ar snem ym sniew. Namar ka jingbiang jong ka por. Te lada shit ym long shuh. Mynta ka snem 2020 ruh, ka kynhun u PCN ka la ïoh ban sakhi ïa kane ka nohjar kaba la long mynta hi u bnai Rymphang, ha kaba la sakhi ïa ka jingshongshit ki shynrang, naduh ki khynnah, ki samla haduh ki rangbah, kiba la shim bynta, hynrei lah ban ïohi pat ba ka la don ka jingïapher na ki snem kiba mynshuwa. Namar ki dohkha kiba heh kim da bun shuh. Ka pher bak la bak na ki por mynshuwa. Mynshuwa ngim ju pyndonkam da kine ki jar pain, da kine ki jar ayu. Te wat lada ngi ki don da kiwei pat ki jar, kata ruh ka long ba ym dei ban duna ïa ka shi inshi. Mynta te ym ithuh ithaw, la khleh lut namar ka jingstad jong ki nong, kine ki company ban pynmih kine ki jar ruh. Ka la long kat haduh ba kum ka shnong ngi hap ban da shna kyndon bha, khnang ba kane ka jingtong dohkha kan ym kut noh lane kan ym duh noh. Phi ïa kine ki 10 snem ba la dep, kam kane ka rukom tong dohkha kam ïaid beit. Namar shisien ong ruh nga hap ban ainguh ïa U Blei ba hadien jong kane ka 10 snem tam duna jong ki kynrum kynram kiba la mih hapoh shnong, nga tharai la tip lut hi. Te ki la don shibun ki jingdukok, ym don aiñ, ym don riti, ym don dustur, la shu long ïashim kabu baroh. Namar ka shnong kam don ha ka jingïalong kawei, ha ka jingïashong suk shong saiñ. Nor sngewtynnat mynta ba ka shnong ka la wan biang sa shisien ha ka jingïalong kawei, ka jingïatylli lang kawei, ka jingïasngewthuh jingmut kawei. Bad mynta hi nga mut ban ai jingmut hi ïa ki para rangbah, ïa ki samla jong ka shnong ba ki dei ban thaw kyndon noh kiba bha, kiba khlaiñ, kiba skhem, ba ka dohkha bym dei ban shu pynïap pathar ïa ka dohkha. Da buh da ka por ban ai lad ruh ïa ka dohkha ba kan leit kha pylleng sha Bangladesh khnang ba kin wan kiew biang la shim snem. Khyndiat snem mynshuwa ki nongshong shnong jong ka Shella lyngba ki katto katne ki samla kiba shitrhem ki la phai khmat ruh ban pynwandur noh ïa ka shnong Shella kum kawei na ki jaka jngohkai pyrthei na ka jingdon jong ka wah Umiam bad ban poi sha kane ka thong. La seng ruh ïa ka kynhun kaba la tip kum ka Shella Village Tourism Promotion and Management Society. Naduh mynta ka snem 2020, ka shnong Shella ka la rai ruh ba ka tamasa Nohjar kan long noh kum kawei na ki sngi ba kyrpang ban khring ïa ki nongjngohkai pyrthei da kaba wanrah lang ruh ïa ki riewshemphang ha ki kam jngohkai pyrthei ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki nongleit nongwan kiba nabar. Bad kane ka kynhun ka dei kaba la tip kum ka Nomads, kaba la ïalam da u samla Gregory A Warjri. Mynta u snem ka sien kaba nyngkong ba ngi pyrshang ban promote sa ïa ka Nohjar kum kawei na ki festival ba ki briew ki lah ban wan ban sakhi lang ïa kane ka jingleh, ïa kane ka riti ka dustur ka jong ngi. Mynta u snem lyngba ka jingïatreilang jong ka Dorbar Shnong bad ka Shella Village Tourism Promotion Society, lyngba ka jingïarap jong ka Lafarge Umiam Mining Private Limited, ngi la pyntip paidbah ba ngi la khot ruh ïa ki briew ba ki lah ban wan ban peit lane ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka nohjar ka jong ngi, ha kaba ngi la shna lane ngi la buh ïa ki campsite. Nga kwah ban pyntip ïa phi, mynnin ka sngi ngi la lah ban don ïa ki briew, ki nongwan peitkai kiba la wan na shabar jong ka state ruh, ki don haduh 20 bad 25 ngut ki briew kiba la wan. Kane ka dei tang ka jingsdang ka jong ngi mynta u snem. Lehse ha ki snem ki ban wan pat ngin nang kham pynheh shuh shuh, ha kaba kane ka festival lane ka jingleh, ka jingtong dohkha jong ngi kan dei kawei na kita ki activity, ka festival kaba lah ban attract ïa ki briew, ym dei tang na ka jylla ka jong ngi, ngi kwah ruh na ka ri bad na ka pyrthei baroh kiwei kin wan ban wan sakhi ïa kane. Ngi na ka kynhun jong ka Nomads ruh, ngi kwah ban pynkiew ïa kata ka, ha ka liang ka jingjngohkai pyrthei mo. Ngi tip ba kiwei kiwei ki jaka kum ka Sohra, kum ka Mawlynnong ka la kiew, ka Dawki ka la kiew, ka Shella ruh ka don bha kata ka potential ba ki briew ki lah ban peit ïa ka jingitynnad jong ka shnong shatei, tangba ki bun ki tourist kim pat da tip bha. Te na ka liang ka jong ngi ruh ba ngi i ba ka don shisha ta ka jingitynnad ïa ka ban peit ïa kita ki jaka jngohkai pyrthei, te ngi kwah ban pynkiew shuh shuh ha kata ka liang ban peit pat de. Katkum ba ngi i mynta ruh ba bun bha ki tourist spot hapoh Meghalaya, ha jylla jong ngi hi mynta, te ka long kum ka Sohra, kum ei, ka long bun bha ba ki briew ki shu leit beit, ka long ka mass tourism. Te ka jingmut jong ngi ruh ba ngi kwah ba ka Shella ban promote kan long ïa ka quality tourism, ym dei ïa ka mass tourism. Ka mass tourism ruh ka lah ban long hangta rukom, ka lah ban don hi, tangba ki don ki jaka pat de kiba long kyrpang haduh katta katta kiba ngin hap ïa peit bha ban lait na ki jingbun briew, ka jingjaboh jong ki, phi lah ban i ka tourist, ki tourist kiba wan mynta, ka jingbun palat, ka jingjyllei ki tourist ha ka jylla jong ngi ruh ka wanrah ïa ka jingduna ha ka safety, ka duna ban peit ïa ki tourist, ka jingjaboh ka lei khamtam, bad ban peit ïa ki tourist spot ki la shu shna beit ki viewpoint, la shu bun palat ki viewpoints kumne kumtai. Te ka Shella pat de mynta kan long kum kawei na ka eco rural destination, kum ka eco destination jong ka Meghalaya. Kaba da dei sha kum kata ka word kaba ki ong ka eco ka kyntien, kumta hi ruh ngi mut ban pynkiew ïa ka Shella ïa ha kata ka liang.